Phai lei uta sa shem se u promise ba un ai bam ïa phai. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ïa i bha i Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Jaintia Student Union ha ka 10 tarik Lber 2026 ka la dawa ban kyndang noh mardor ïa ki mynder kiba buhai shnong be-aiñ ha ka shnong Lakroh bad ban weng ki kyrteng jong ki bym dei ki trai shnong na ka thup ki nongthep vote bad ha kajuh ka por ban pyntreikam mardor ïa ka Inner Line Permit hadien ba saw ngut ki trai muluk ki la shah thombor ha ka shnong Hawai Sutnga. Ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor ryngkat bad ki video, u Education Secretary ka seng, u Bah Bocherumi Pohsnem, u la ong ba ka kynhun jong ka Central Body bad ka Synda Unit ki la leit jngoh ïa ka shnong Lakroh ha ka 9 tarik Lber 2026, ha kaba la shem ba haduh 95% na ki nongshong shnong kim dei shuh ki riewlum bad ki don ruh ïa ki kot ki sla ban buhai shnong tang shipor. Ka seng ka la dawa ruh ïa ki bor pulit ban kem mardor ïa baroh kiba don kti ha ka jingthombor, ban pyndam noh ïa ka NOC bad ban kyndang ïa kiba buhai shnong be-aiñ ha ka shnong Lakroh, ban pyndam ïa kiba bat EPIC ne Aadhaar na ka thup kyrteng thep vote, ban khang dam ïa ka mandir ba la tei be-aiñ kaba pynkheiñ ïa ka hukum u Doloi ne SDO kaba la pynmih ha u snem 2024, ban pynduh ïa ki jingleh thok ban ïoh ïing lyngba ka skim PMAY bad ki job card, ka jingtalasi ba pyrkhing katkum ka Meghalaya Resident Safety and Security Act bad ban pyntreikam ïa ka ILP halor ka jingker sainar ha khappud kaba la sahteng naduh u snem 2025. Ka seng ka la pyntip ba u Sub Inspector ka Muktapur Outpost u la ïathuh sha ki nongïalam ka seng ba ki don kumba saw ne san ngut ki briew kiba la suba ba ki don kti ban thombor ïa ki trai muluk ha Hawai Sutnga bad mynta ki pulit ki dang thwet ban ïoh kem ïa ki. Ni da mandir. Oh, tu wan ni. Kata da ti por na gi, kata da dep ïa waroh konflik da wa rong rong. Yung ini ti sa. Chna la em mo. Ong u Black Rock, ba da ïoh ban shim kamni. Halor ki issue ba jia hapoh ki than jong ngi, khamtam hapoh ki Elaka Sawkthor, hapoh ki shnong Rock specific. Te nga sngew khublei na ka liang ka seng khynroo JSU Student Union, kiba na ka chnong Syndai, ki khun ki ngai. Te khamtam ka Central Body, te ïa ma tang ïa ka jingkyrkieh jong ki, ïa ka jingjia, ka jia hapoh ka thaiñ ka ri jong i, man ka jingïa ba i da to MTM. Te ïa ong na por, ïa point ïa ka khnam ïa ki. Te ka mynsiem ïa ka jingjia, no? Jingïa. Ïa sdang ka kan ka ban. Jingïa. Ha ito ka 5 tarik, no? Ka jingjia 5 tarik. Nga tip ka 5 tarik, te tip ka kan ka 5 tarik. Te mas ngi ïoh jingtip ba em jingjia, ta ko ïa bro. Te jan ke, te ka liang nga pun ïa SI, in charge ka board PPP. Te hadien de pun ko di kynta ko di je sngewthuh ba u kam nang case. Te ka kylli u to ba kane ka case to hap, kane ka kam to hap file ka, hap file case ka. U ni ka to di ka jana u, ma jale ko kan to sing to ki. Te process ni ka phah ni ka cha OC, Dawki, ka jingïoh te. Kata ka kam ba ka jingtip na. Te hadien to, hadien to, te ngi ïoh tip ne wan wan, te nga follow up, nga bagi phone calls. Na pok shnong Rock, plus ni kata ka Hawai Sutnga. Ba to itu kena ni ko hospital. Te investigation da em ba jingtau da em ba ni ha ki ki man stable ki. Ini ba ni aku i jingtip. Ki ba jia lane identify ko ko ne ha ka em ti lang tu. Namar ka kam ka FIR ka kena ka ong to ka chwa ki. Bun ki 20 chine. 20 chine ki. Te nga ïa hopefully da ban da recover ki tu ki khynnah. Ïa ki dok identify biang. Te ka liang nga ïa ong to ba kitu ki jingjia ba jia tu sngi. Ngi na ka liang ka FIR ka liang nga. Ngi jem ba to kitu ki bru ki khar ma. Kam ki sa to to po chma to to ngi ong to ba dukat kiba em phi tu. Ïa lehse ïa ki man kiba nabar le. Kiba nabar le. Te ïa ki chne. Ïa ki man kiba nabar le namar ka kam ka jing from time to time, ka jing ka kam ba nga wan ba chnong ka crowd wan to ba. Ïa ki wan ki newcomers, ma du ïa ki relationship. Te ki dang wan ba chnong da leh ita. I lait noh i khynnah skul, te i lait noh i kam, i to i kam i ki. I te i i. Te lait i te i ko i, te da ka trai ka liang u le, mynta nang wan ba chnong ba ki khie te. Wat mang to ka te mang ki receipt lo, ka kam ka kam na ki khar ki rap i. Ka tam i, na da la em ki issue kani kata, kani katu. Te hawi to ni case, jaka te i hau kau ni ka normal. Ha kani ka kam ba la smat, nga da mo ka jingkhuid nga ni ka sngi to lai sa thanat. Ila follow up ka, monitor ka, hajo kam kam lai tiga. Te kata ka jingkhuid. Te so ar ban hawi to ba ka mandir, ma. Ka mandir, ma thai da la to lai tiga. Da. Ni ka liang ka elaka, ni ka liang ka sen. Ban ka liang ka civil subdivision na. Ka jingkhuid ka khadduh ko haduh kani to ka civil subdivision. Ni ka sen. Ba magistrate, te him ka case. Te ka ba khadduh, ka jingtip to ba ka jing civil subdivision to i jingtip ka jingam to ba. Ïa katu ka thaw, ka jingchna jong u bru ïa katu ka mandir. To man illegal, namar man kumto, ba ïa to man ka surok. Ba ïa man por ka surok i ka man he, ani ïa ka jing ïa ka thaw, am ïa pynchna man. Ïa win da, win ka ïa ka man lai ti, pa ti. Te kin ïa ka jing da complain ka. Ka halor kata ki kyndon, halor kata ki jingjor, ka na ka liang civil subdivision ïa, ïa ka kyndon ka bru ka wa weng. Ma ka kata. Te weng ka, tang wa hap i thaw i jong i. Kata da ïa ka jingkyndon na, ka liang subdivision ka da, kyrpad ka to wa nga to, ka subdivision to order ka to wa nga to wa nga i thaw ïa. Jadi, mele ka kam ka order ka subdivision system problem ba. I ka liang i sngewthuh ba to wa ka thaw hatu man ka kim ha. Nga wat ki khar itu kena video chi na. Ka nu thi ka application de nga. Nga bi thaw ki. Ila bi thaw ki jingkhuid nga to wa. Ka population jong ki bru itu dalam jumlah ha ki. Trai 2%. Nda ni ong ida 100%. 2% dan. Te nga kwah u to ba nga man ka por ju, kyntu ïa ki bru ïa ki khamtam bun national dai bun bun request tu ong u to ba. Ki to mlien phi u em chit chit kro, u man ki squeeze ki ïa ïa i thaw ki. Kata ka jingkhuid nga. Te wi ma ba, lada em ki bru ïa ki, te katu ka jingkhuid tu man, da, ambit da pynra brigade ka. Da, ïa bor ni. Ka jingkhuid nga to ba, ki bru ïa ki to em nang ngai tu nang ba, ïa khlaiñ shuh shuh kata ka riti dustur ngi lane ïa khlaiñ shuh shuh kata ka kam synshar ngi, to ba, naduh mynshwa ka kam ïa ki elaka ïa kata ki thaw sha kata ki khar to man ki nongkreh. To ki ong ki permanent president tu. Man ki nongkreh, ka squeeze ki hadien hangtu pat ka liang ki ym ïoh ong ma ka man jia ka, kan ïoh abik. Ïa ko chan u thapot. Ka tun ka liang ïa nang put para khynnah ngi hang put ka ban. Hynrei ki kot em hi. To ki tu em di snem tu ba ka liang ki ma, em ka tu election em di, ma to ki do hap tu siap ka ki. Te naduh ki por tu kani da lai ka tu mo khang dum di. Te di snem. Te kani ko em kam tu to wa. To i chini ai ki tu em tu. Naduh ro ma chnong, ko chnong, naduh sa chnong. Bad em kat kani ki member le, hapoh ka ini le, jit ini ka elaka, ki em na to wa, mostly to wa, ki bru ïa ki 100% ki ba em tu to wa ki executive member. Kata to jing le ni, te tang kwah shuh shuh ba to wa ki bru ïa ki to man ki nongshong shnong tu, em ki application ko kan le thap ki, tang ïa por to kat ko kan por to i thaw ki. Ha ka last ko i thaw ki to wa ki bru le sendai. To wa i thaw ki, ha ka tu por ini le ki nongshong shnong tu rap nyong ki nya, to wa ki le pan ki na mi wi. Te jingthmu ïa nga to u mi ki, hynrei ko awa ka, ki bru i u em nang itu, nang wa, ka rap chan cucu ka kam synshar ki chnong. Te da ka liang nga te, to ka da phi me wai, ki yung ki sem, ki phi ki phi kan ong. Da ka liang ka ka da ka jingwan, to mo jong nga ki infrastructure ki building. Te da ïa u tip ha ki por, nga to ki por, ka man ba. Te barabor hi namar ïa u heh shnong ha katu ka thaw, ym em ki buh ïa ki khat. Em bad ki wan ki wan jong ki elaka hi, ki jong ki hi, ki u jula u pon u wan wan ba ïa man Sangkai, na Takun, na Sangkhat, na wan wan ki thaw. Ka pon to u in charge u shnong. Te mi u ong haduh ha ka wan ka stage ne ha wan ka por wa to wa ki rangbah shnong ha ka por. Ka man i lad u shnong. Okay. I kita dang ma na i dang kan ki sa joint committee. Ko ya ka. Te i klam shaphang ka mandir. Te i klam shaphang ka kam sha yung haduh ha. Ko pro. Na ka di ka sa tadi. Ngin ma tu itu. Te i klam i kan na ma shnong ko pro, ko la so ko ki ko pro. I klam i phah ki issue, ka mandir plus ka mandir, ka mandir ko i tip i ko wa. I phah ka mandir, ko ka mandir i, i rio. Ko ki ka liang ka shnong, i lang ko mo dapot. Ka mon u pynlait mo wan ka, ka mon u settle ka thaw na phah wa ka kam ka jingkwah ka civil solution to wa. U tum prau plus wa i thaw. I ka liang ka, manu malai i klam to wa. Ka thaw mi i un phah ka kam ka jia to wa. Ka thaw jong ka mandir to i ka ka. Ki skul da dei ka, ki mandir da dei ka, plus ka mandir da dei ka, ka ong ka to ka jingdei ka to wa ho i. I ka dei ki warim. I ka dei ka jam sa ka do ni wa to wa. Ong ba ka mandir long tu bru wa ni. U to wa u weng ka da dei u to u bo u ha tu em ka to mandir ha tu chna weng. Ha tu i dei wa dei ka. Ta la dei ka tem ki u, ki u thaw chui. Te kata na kam ko ma committee, em dei ka wa, ka finalize to final ka ha ko ka meeting ka wan, ka dia wan. Kam ong te kane te PMAY ki tu ji sa yung tu ke ka ki documents ni. I chnia de ka ma shnong. Te kini kin to kre hi. Te ki wan wan ki chnia ni ki NOC de kam hi to la tu tu. Chan te ka kam yu ka ni ka kam ji ka ni ki building ka ni. Yu ki sem skhem ni. Te ki yu ong haduh ha wan ka bynta ka wan ki por to ba yu ba shnong ka tu por ki ba i ki pynjan shi. Ka da slem ka por tris ni na. Ma ka ki ma ka ong i ka tu shnong tu ba thaw shnong cha se. Ni ki ba ki data ki wan wan trai ni gu em. Ba te. Te ka liang nga kate, te ha to ka shnong na pro hi. I bynta ka to ka issue ko nang jia ka santrik. I dang follow up, follow up i ka. Te ko to ka mandir ka mong to ka liang ka committee ïa nga to i ka ram ka ne ka Saturday. Te tau man meeting ni, tau ki chim meeting ni. I klam ha du ka man mo i ka le. I tau to bru ka kam ba order. Te tau to ka te tau settle ka ko committee. Te ka jingïalang ka shnong bro, committee ka shnong bro plus ka elaka. Te ka liang ïa kate ïa u ong. Te ïa kate ka yung ka sem ka documents kiba kam ka ong ong ki pan ki ka jingdei kam jong ïa. Jong ki documents kiba supply ïa ka. Ki jingïa ki rangbah shnong ka tu. Wato ki to ka ïa u wan wan jingïa wa ïa ñiam ñiam shi ki. To wan shi ka wan shi ka ïa u support ki. Te haduh katne to wan ko em wan. Te ki issue kiba em mulu mala hapoh ka shnong Latra u wei shnong kane wa tong ka. To man wan wei ko put. Yak yak ko. Te i tang i man sawsuk itu wan kan ko shnong. Te hachwa itu te mi ong ka man mata. Am itu em ko elaka itu em ko elaka ka ken ke ba. Ma tong ka mi ong ba ni ko ni chi sa kun tham ni em chi kia ka jing ki jing ki jing sñiaw ni. Tang ko shi ka. Te haduh katte ba kita na sñiaw. Te shibun ni kita na central body. Ani ba Jaintia Student Union. Ba da putin ni te jingkram na ma. Wato ba ïa kine ka kam ïa ka kam kane wato da pynpaw ki sngewbha mane ïa nga ka te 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 ka. Ma dang ïa nga to ba man ïa ki wan kane evidence ki ba kane. Ma ki ka dang ïa ki dang pura ïa ka. Te ïa wan ïa ka responsibility. Da ban kine ïa ka chang ki. Ngi skhem ba kane ki ngi ba chem ko kane ki than ba ngi khamtam ko ka ri ka si jeng ki man ki wa wan wan ba ngi man ko chem ki chem kia. Nang wa i wan wan ko sñiaw thok i wan sñiaw eh eh. To kumno i rai. Ma i ki jingman i ki jingchang i man ki ko na. I rai ki ni ba ki ong. Tang sñiaw ba nda ba rai lam i ati i. I wan wan jing i ba ki si jing i. Wa to o man ka man ka. Lai ka ti khamtam. Ïa ka u song suk song sai, ïa ka kam lynti juk ka kane, wat na wan wan ka ba mih, wat para i la i chrot i. Kin ong ma pai pai leh jingkylli. Hynrei lada man sha ki briew ki ap ki jingkylli. Naduh mynsiem, te nga tharai ïa ka vision ka jong i, u man kajuh, te government ïa i u jop. Te ka liang nga kyrkhu ïa phi, ïa u man ki nang kreh kam nang ki nang wi wi por wi por, wi nang lang wi ba wan wan jingkam nang ki. Kyrkhu ïa phi, chet ïa, chet ïa nang, wi u Blai ki jingsngewbha jingstad. Nang wi nang la juh, i ban pynpit ba i ka jing, ïa jingkam jong jong thaw. Bad nang ka jing i ba i te i cha. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming! How much you honk, yaar? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.